Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai pi baro kini gilong ki khubor bamenta gasngi. Uba Prestone Tynsong ude Sorkar ke Sorkar MDA balalam khmat da ke NPP. Namar ki kentien omdon high level but manu kita ki high level wat ka sabut ke babiang. Kat ba ukonrat ki sangma pat udarab jot badon jingkhayi be anye udaw yong pinsngo u president rangba ka seng hito uba don bok dakhar ha ka jingya kendu hakilat pathai khubor hasilong. Uba don bok dakhar uyathu ba usngo buram ya ka high court ke jilla kabla shim ban batha ya ka Sorkar jilla lingba u officer rangba uba DP wa alang ubade u chief secretary but u pulit head du ke jilla u DGP Dr. L Ram Bishnoi IPS ban kem ya ki politician ki badon kti hakakam khayi doyong bean. Uba don bok dakhar u ong ayu kene menta kene ke Sorkar MDA kala mo ban pha kem ye kinong yalam san perthai ki badon kti ban ya khai tu ya udawyong kasabut ayu ken menta ke Sorkar kan pha kumba u Prestone Tynsong ukran hakilat pathai khubor ai khubor pin ilang ye ka jing shisha ya thu uba don bok dakhar kajing shisha kala pauting kren badon kita ki high level kat kum kajing batha jong ka high court Meghalaya lingba kinong bishar badon buram dei katnat pulit kabla trei kambha banne ya ka kam ka bha tam banwat ye ka jing shisha manu badon kti da kabalet IT shaying bishar ya thu uba don bok dakhar